Blay piwe ha kene kesngi man kesajai ngi puson san minute alor kaktin jo blay ber ke jinge de ke im jungi kumno ngi dubla pan penjan yala de shau blay de ha kene kesngi ka jing puson ke de alor ke jing long khoi ka long ke jing puson ya kaktin ke jong blay ha kit anot ki jongi ngin stang ya kene hak tang pa berkun un sim berkuit amen kat khot bible ban puson kamaria klari kendong yakin eki baro ka puson hala kadonun na lukas r khat khandai ki penterjar ya lade kotrai to yarap yanga banri kendong yakaktin jome hakat onot jonga to kaktin jome kan pensyai ya ka jingmut bat kat onot ka jonga ipuson u alfonsus ligori bokoi la tho ba katok kaningut ki briu ki perkhat ba ka jinglong kentang ba janai kalong hakajing im ba perking bat ka jingdon baduna tak habasa haris yam kiwei hakajing duai kiwei pan dakajing pidiang kaka yaki sakramen kiwei hakajing ai sngolem yaki baduk ne paring yong alms giving henry beperkat kumne ki syukar yala de ulanget scam ba kajing long kentang bajanai kadon hakajing i yau blay dakadonut jangi baro kawai na kirkom basuk ban yo mat ya kajing i jong blay bat ya kajing angnut jong u kalong lengba kajing pule ya kaktin jong blay pule tista bat puson tista ya kaktin ke jong blay kajing tho pakoi jong ki kristan kadai kajing i bomdon kendong jong u blay ya ukun benriu haka history jong u unong rwai sam ula duai kaktin jong me kalong syarak ya ki kechat jonga pakajing syai ya kelenti ya jonga ka sam sispa khat khandai khat sispa san kajing tho bakoi kalong ka ba im bat ka ba don bor bat kalong ka ba mentoi hakajing hikai jing penbeit bat kajing sneng jing kentu kuma Paulus ulah tha kasiti ba ar jung sya Timothy kala nong ko balai khat khandriu le singi don tang hayeng ningi le ki kam ki jam ki balong routine ki balong kumju sim kumju man kasngi ka ken peng na ka banta ka jongi barok kalong pengin penlut por ban puson ya ka tin ublay bat ki kam jong u hapreng ka jing bun kam bun jam jongi paman lakasngi hakane kebenta ka Maria ka kemi jong Jisu kalong ka nomuna ka babha hakajing im jong ka Maria ka lari kendong yaki baro ka puson hala ka donot wat shwa jong ka jing penbenau angel Gabriel ka Maria ka layai puson ya ublay bad ya ka jing jong u habau angel ulapau kala dap da kajing sngongo ba kala rai ban ai shu yala kajing im hau blay bat kala duai nak benta bun ki ba kam syam la sngotu syapang ukun jangka Jisu sing la ban pe kan na gospel kum Lukas long ar khat san puwei kalapteng ban puson bat ri kendong ya ki ba dai bat ukun jongka di tikna kalong kanong munai jongi sisha nen kili yala de kat no sien nga juduai bat puson halor ka ketin ka jong blay tu dakane ngi penkut yakane ka retreat san minute bat ngi duai kan ki jing duai penkut pangin panjing arap no try ko try to pli ya ki skor jangi
banyak sengau ya me, berbandri kendong ya ki barok, hakat onot jengi. Hakat tengok pa berdukun, mensim bakut, amen. Ini retreat 1 minit di dengan saya kenduk biang pat saya sisin, kasing sajain banuan, ban kasing sajain ni jupuson ni kene retreat 1 minit. Tu try menyerap ingi, iwei pa iwei, hakan ni kelenti jaj jengi. Saya kenduk biang, kasing sajain.